Lepi baru di beberapa Good News TV, lagi bidang sopai pi show program hari ini kami. Ida nak jingkemen pada nak mereka jongi Reverend RB Mapna, iban sami kakubo nak tim jonglei. Macam ni semua yang kakubo baik pastor yang ayat lagi jongi, ni sebab cakap baik jiran yang bakal bang berai dan ibadan do yang jo bagi parlok di jongi. Iblay grup pi. Ngadon ayu di haperthei bangadon hokpan tawan long shun yang kiker saudau senyas ngiti ngan yomon lenti bae bat bakelan bangade banya lingba isna yang atrayalam ay borngan ba kadingna yang bangan yai ne serta lam yang hajan jong kading pna mensi tu ben syai bor yang trai baba tulam yang om don kenting bangan batai ya kajing ba ublay nong pop kum nga sha yap shirke ajing ai ba pelatam shisha langi layak sakma uan ban wat ko miangi hagading pna ha ulum talpri la ben ma yang ayapi yang bangan yai ne serta lam yang hajan jong kading pna du mensim tu ben syai bor yang trai baba tulam yang beri ulang ayu kopa bamewan kmi ya kelalong jing tau tala me ai dem ban kerku yang bangan yai ne serta lam yang hajan jong kading pna yang bangan yai ne serta lam yang hajan jong kading pna du mensim tu ben syai bor yang trai baba tulam yang trai baba tulam yang trai baba tulam yang
Naga Good News TV yang snobha ya pi baro ki hinman bagi para bengit ki bai baro ki bajia snok tilang batngi haga jing syakri ke jungi yo blai naga oi gapor syakawai pat lingba ka negaran san ka bangi yo ban walam ye ka ktien ke jong blai hapadeng jungi lang baro haga ni gapor naga it's kambo blai ulai lam yengi ublai ula kerku bat ublai ula don ringkat batngi Nadu ki por ki balai no pat hadu kani ka chanmien kani ka sni ka bamenta ni marta tien ru bah kani ka chanmien pada kani ka mir uplay unis nai ban keren hangi pat sa shisiem ye ka tien ka ba kodor ba ka tien ka ba im ka ba ka tien ka jamu kain hashwa bangini ya shikman bangini ban shash kor ye ka tien ka joblay ni pandam hoblay hagi chingduai uplay badu ka jungi ubahapneng Ngayo ye meko kenrat na margane kapor ka bakodor ka bagiyo ye gane kalat ban syakri ye meko kenrat bapa par hoat kerpang ban walam ye ka ktien ka jome ko trai hoat ye na blenga duai pamen kran hangi ki kentien ye ka bangilaban snoto ki kentien ko trai ye ka bangilaban syampang na mar katakan longken na ka banta jogi bangilong ginong snow bat kinong le ye ka ktien ka ba im ka jome ken long lam mereka bagapodang sa bau syakri ujome to yeng lang Aga ni kami at ni kasi ngom yung gajing duay. Aga kerteng ka jong jisu nga duay nga pan na gajing. Amen. Kabentahan na kaktiyan ka jong ublay. Kabanga kwa ban bu kung ganong rim. Jong gajing yasalok haga ni ka janmi pada ka ni kami at jong ka ni kasi. Kibadan niya ka Bible bat hilaban pelit lang bat nga. Siya gawin na kabentahan jong ka testament ka batumay. Kabangilaban siyam. Nagashiti ka jong upol siya kinong room. Kalenong kabanyo, nadu kadakot kabakat lai ter, hadu kadakot kaba arpusan. Hood nganumla ye kaban pulilot na makasasyim ye kapor, henry ngan puli, tang ye kadakot kaba arpusaw, bat kadakot kaba arpusan. Kaktihin ka jang ublay kaong, kasiti ka jang upol siya kinong room, kalenong kabanyo, kadakot kaba arpusaw bat arpusan kaong kumni. Nga ubriyo uba syak lanot ko. Uay uban pelat no yana. Nagamet. Kajong kani kajinyam. Nga ay ngo yo belay. Daw Jesu Christ ubaw try jongi. Kumtati mga hiken. Dakata ka jingmut shisha. Nga syakri ya ka hukum ublay. Hinray dakata ka do ya ka hukum kapop. Ki para bangit ki ba iit ki jong nga try. Kaya ka bentangan nagaktihin ka dyan ublay. Kalau ka bentangan ya ka ba Apostol Paul ulit ho ya kinikikintin. Balaong ba ka shiti ka dyan siya kinong room. Haga start dyan ka theology ba kiril start dyan ka Bible. Kimdon ka dyan yan niya. Lani ka dyan ya per jimon. Ya ka banong bau Apostol Paul uday unong to. Namar itu bat layo ya ki mati ya ka donut bat ya ka jimot jiberkan. Kajong upol, haki kintin kiba uto, haga niga shiti ken, ngayo baya ka niga shiti lato, bagi start jaga Bible kiong, balato agapor kabaw Apostol Paul, udang don haga linti, yakaba utpu yakaba unlet ken, siya kan nong ba, katagan nong ba Jerusalem, ula persyang yakaban penkre, na marbaw ang nut nadu ba ula kala kabamon, yakaba unyo, banlet banyalap siya katagari Spain, banlet ru banyalap ban pelong ya kan nong bak lani ka headquarter hangta hakan nong bak room kan balaong baka Bible kayit hu yang iru badai hakipor kiba lakut kata ka jinglet yalap ka jong u ka balay kabagi ong hagaktin pareng kata ka third missionary journey kaba ulat ho ya gani ka shiti hapadeng isnem kaba san kunyo bat san pupra ya kaba ulapan syong nong rim bat syong babanto ya gani ka shiti nagata ka nong ba bagasnong kaba udon bat usa ka snong kaba uyen kawai na kisnong kabalang ru kaba ulaseng talong hagabalang hapok korin ki para bangit kiba iyen ngitip ba yakan nong ba lani yakan ka balang ka ba hapok rom laong ba kamday ka balang ka ba u Apostol Paul ulaseng lani ulalap ma u Henry kani ka balang kaladon lupa kajingkali kalong kumno ken kani ka balang kalaban mi Henry laong bagi start jaga Bible kiong
habagi persyang ban yat syadien lani ban wat ya katenrai nang nu kalami laom bagi jing menjor lang barok kalong bagi gen mau hagasngi Pentecost kaba ublay limau umensim bakoy ulay hiar ha Jerusalem haga kamra kabahaneng pangiken mau ya jingalap ke jong Petros kaba lay hajar tam ki mensim kilayo ya kaban kala kabamon paban pediang yu Jisu bala om kain badai ki na pedeng jong kini ki bala lek pai pat shalaga jong ki jaka bat ki jala bala om ki donru ki badai na gani ganong barum ki bala lek bat hang ta ken layo bat sen ya kabalan haporum ken ki para bat ki henmen ki jonga kani ka benta bat agani ka lenong ka banyo ya ka bangala puli nadu kadekhat ka ba arbusan bat ngoong ya pimene ya ka bangan keren nadu kadekhat ka ba khatlai hadu kadekhat ka ba arbusan ladangi puli baladangi pekir pam ya kani kadekhat ka ba arbusau ngiyo i bagadei haga dor jung ka jingkeli ngiyo i yo dak jingkeli hangto ka bau apostol Paul uyam bat ulenyar usyakri uba kodor jong ublay ubriu uba ngitip uday ubriu uba yat bat ubriu uba katma u ngila ban om don syu bat nom don syu uba katma u uba la imbat yat ya kani kasla jong kani kabartay usyakri uba kodor jong ublay henry uni ubriu udang yam ya kani ken ka jing yam haga dekat ka ba arbusau ho ki para bat ki henmen ladangi pet ya kani ka jok ka bangingi em ladangi pet ya ka jok ka balalit no ngila ban haga jing long brio haga jing yat lenti ka jongi kum brio ngilaban ong baga kentei ka kamsuk ya ka banyam lani ka long kmi lani ki kentei ki kam gem lani ngi ong bagi don ki kam long emotional lani ki kam long kata ka gem kata ka mensim baga jemot jeberkan haga bagi kloy ban jaw oman bagi kloy ken ya ka banyam henrei ngi yo i ban ngilaban ong ba unyam orang ba baga kman kan jaw ki omat naga kmat ka jaw orang ba kalon kaba shisha hado kata-kata henry ka Bible ka compare na ki waypat kaya thu agi babon teli ki jaka ladengi pet aga kitab kabaar ka jong Samuel hagalenong ka katlay ka kalenong ka katra ka kabalay pulay ngenyo ibaw David hangturu uyam namar ka jing yakno ka jong Absalom o balang ukun o ba iet o jong u ngiken mauru ko ki para makihinman kaktien ka jong oblay kaya thu yangiru baw mati aga gospel ka jong Matthias hagalenong ka ba arpulay ka dekat kabalay punyaw kabaw Jisu habaw pet ya ka Jerusalem ula jaw ki oman pat ula yamru nagabanta ka ni kanong ba kabakoy kanong ba kabakwa ya kaban kudo baday hangiru kabangiyo i bauni usyakri o bakodor jong oblay u apostol Paul ula jaw ki omat da kabaw linyar ban na obriu o basyaklan.com u ken o ban palat yana nagani ka medjong ka jingyam nakin mau kat banganang penkre kat banganang puli ye gani ka tien ka benta na ka tien ka jong oblay layalam jimot balapan kan mau yana ya gawai ka jingya to kana ya ka bangalayo ban puli halor go hagawai ka kon balaong bahaga ka jingja ladan ubay unong yalap ubay kraw at baudang yalap laong Bakata ka jingalap ka jong ugalong hagapor ka ba min day ken hagapor min sngi min shy laong ba kadi ka briu kalan go ka briu naman kadi shabar jong ka ying mani kadi shigirut snong shigirut shigilenti shigisenkian laong ba kata ka briu ka ba syong haga kali kadang sngap ye ka jing shakri kadang sngap ye ka jingalap ka jong uta u shakri u kraw jong oblay laong kata ka jing to kana bakin bit kensan kat ba kata ka jingyalap ka nang yan. Para ba utang nong yalap ula kren na kani ka jo ka benta. Kani ka briu kalami. Kamla siya syo. Kalami no nakakali ka baka ka syong. Baka lalinyar. Baka ong nakabriu ka bala syaklan at kom. Manuken ban pelat yan na ken. Laong baki tememesan. Laong baki kita ki counselor. Laong baki kita ki raurang ba. Kibadon hangta. Bat kentay bat syenrang. Kila bat ya ka nama bakala yam kala linyar kamla syu ya ka ban en lani ban pentingan ya ka laong bakala yam kala linyar ban la kelumar kata ka jing yuseng namar kata ka jing hiwen jaga jing yam jang gane ka brio balong hadihin balawai ka jing yuseng kata ka brio kala ong ya kita ki syakri ka jang oblay ngakwa ban ya keren personal lani ngakwa ban ya keren marmen bat utau nong yalap ong kata ka jing yato kana balong hagabakum kata ka por utau nong yalap ulay kendo
kata kawai naki jaka ye ke balabu hangta harun kaban ka miet kaban ka syuki kabakin ki brio saudong henry gani ka brio kala yo ban ye selok marmet ban ye thu ye ga kabaga ka syam utau nong yalam ule keli ye gani ka jingkeli ban ong ko khon ka ka bapelong ye pi bapin yam ka ka bapelong ye pi ye ka bapi pin linyar kattu ken haka jingyat lenti ka bapi pi ya pilale ayu pila ban ye thu mo naga benta ye ka bangin yo ban duai la ong ken bagani ka brio ka sedang biang ban yam ka ong ko nong yalam la don mo ka jingma yang ha ka brio ka batingit ka brio ka bapop kala ye thu ba ka ong adon ya laga jong ka kerdan ngade ka brio ka badon buram ngade ka brio ka badon laga jong ki syakri ki syakar ngade ka brio ru ka badon ya ka jing trai ka jing ta ka badon ya laga jong ki kerdan ken ki baper bar ho la buram yang ada ka ri bad ka jat ben rio en rei ngalale ya ki bapen snow si yo blay ha ka jing ya lenti jonga ha ka jing buan ho ngadon yi ko na ka kpo ka jonga ka bangala armet la ka to ka ni benai pada ka por ka banganga dang yele snow ha ngala kumdi ya ka kya pada ka jing buan ngalale banten ra ya ka kenro pada ka bakum ka da ka por ngaklem men sao ro em yela di henry kala shitom jur ikon badi klung ila klat no ken ka ong bangatei kan nong kan ya brio hatu don em kalan hatu nga ka brio ka basyalan kom manu ken man pelat yang hatu dang don em ka jingma ki parabat ki henman ka jingyam jung ka jinglenyar jaga juk ka bangingi em kalong ka bakraw bat kalong ka ba isang sot kat shabangi pai ngayo ye ka jinglong jung ka pertai ngayo ye ka jingdi ye ki drop sabangi ye kendo ye ki brio habangi ye ki brio ki bangat apneng jong ka jingdi ye ki drops ka kian ba ka jingle ye ki snio kamtam hadu upun ya ka banten kot ba pandekot ya ka jung ka jingem ka wei ken ka ba ki ong ba om don ba sngo tho om don ba ma yang ken ba om don ba sngo tho lani badang ye nga hagani ka jan miet badagani ka miet ka khubor ka bangan ai da ka gerteng ya ka bangala pensyong nong rim kalong ken ka jingkermen ya ubangay ka jingkermen ya pi ki khon ki ba shashkor ya ka ktihin ka jong oblay hagani ka miet ka jingkermen ka don oblay udang ya pi ba de namar ka ka thau ka ktihin ka jong oblay ka de khat ka ba arpusa ba ka ba arpusan kalong ken ka ba apostol Paul ukren don tang arteli ki ya ka bangin keren ka ba oblay ubu aga donun ya ka barwan ra ya ka khubor apreng jongi hagani ka miet ka ba pelong yu apostol banyam ngalakeli balay u apostol Paul uyam kai ka ba pelong yu ni syakri jong oblay u balesi ngimla ya ka ban yu jor lesi ya ka bangin ngin kta tang ye sandal ilani ye juti ke jong u ban ye kotbor ya kata ka jingkrau ka jong u ngimla lesi ya ka ban sngo tho ya ka jing shak shitam ka ba mi syakri jong oblay ulayai ban bat scam ban risk scam ya ka jingai adu ka ba kot juga jingem ka jong u ngala persyang ban duai ban ongko trai kai ken ka ba pelong yo syakri ujong e ban yam ba de namar ka de gadau yo ban puli ye ka de khat ka ba khat lai ka ba shikmat hadu ka de khat ka ba ar holai ka ba pen ye ki ar teli ki dau ba ki ba pelong yo ni syakri jong oblay bantar ya lagi jong ki jan ban pajut le se yu nyukli ong shu ban mare ye ka snong gadau henry ban ong trai ha ka chat jong ka ding na jong mengalenya nabar tang hami kadan ka jingkermen bat ka jingem na ka benta jonga kini ki arteli kalong ken ka bangi yo hakani ka shiti ka jomo Paul shikin nomro ka team ka jonga kalong syapang ka an u apostol Paul u yethu hakalenong ka bat nyo ka khat ka ba khat lai hadu ka ba khat kendai u ong ye kini ki kentin ngan puli tang ye ka khat ka ba khat saw namar ngitip ken bagata ka hukum kalong ka ba kenjaman sim Henry mga ngalong ubagan jado, ya ubala din no ken, hapo, kapop, ki para bangit ki bait ka rekat ka bakat kandai kong, namar ya kata ka babha, ya ka banga ngamon ngamle, Henry pelen ya kata ken, ka ba sniw ya ka bangamon, ya kata ken, nga le. Ka ba ningkong, ka ba pelong yo apostol Paul, kalong ken ba usno to, u Jacob uong nga ka shidi ka jong u, baga jingim ka jong u brio,
kadon artli ki ki bakasan ram bagada galong kamet bat kamansiam hanga bada pingi don ya gani ka bangitip kamet bat kamansiam bat kini kinomla da leiru ban yaklat bat kabala ban penyaklat kadai tang ka jingyam bat ka jingyap ka penyaklat ya kamet bat ya kamansiam bat namar kata gadau lakha yengi senrap kamet bat kamansiam u apostol Paul usngoto biang haga jingyap lenti jong ka jingyam kaba u Chris u lakot pikan mau ya galenti sya Damaskus komno ba u kala ke bambon komno ba u ya ga jing tmu ban leben ya ke Kristan Henry ublay ulapan kalalong ba ulong ujing tao o batumay naduk katu kesngi shim lakaladian Henry ulayat banyalap ya ke gospel kat ba udang yakin ya kata galenti namar usnau tu baga jingkot ka jongu kamkut tanghang ni ka bertai Henry ka jingkot kalong kata ka higher calling kata ka jingkot ka ba shaneng ka jingkot ka ba koy ka jingkot ka ba kentang ka baha kata kesngi kaba ukris un sabishar yau lembat yaki kun ke jong barok keleng satlap juga bertai kentok yanga bajupi kaba pelong yau banyam kalong keng haba berkat ya kenekaan kaba ningkong kaba hagaktin pareng kiong the law of the spirit kadang kaan jong kemensiam kaba apostol Paul wong badai namar kata kaba kaan kaba don hagamensiam kaba long kaba ong gini gintien bangayai long umrau jong kapop natip balada ngale ya kapop kata kaan kam dai yang aban le ya kapop na bagaktin ka jong oblay kaong kasyidi ka jong Yohanes ka baningkong kalinang gabalay ka dekat kabasaw kaong ken baga pop kalong ken kajing palat ye ka hukum ka jong oblay kidon ki hukum ki ba oblay ulaong ba phim dai ban le ye kata phim dai ban le ye ka ni handoi la dengi yang persya ye ka man ka jong oblay kata ken la khot ka pop baru apostol Paul usngot hu biang ba oblay u isi palat ye ka pop baga bible ke ye thu shine yengi ba oblay u isi palat ye ka pop baladangi ngawan roh ya ke jingmot ya ke Old Testament ngiken mau kumno bau belai o ngala babi haba ngapet yo brio ke kitab Genesis kalanong gaban brio ngala babi banga kum tau yo ti ubrio ngala babi ken namar kadau ba uta ubrio ula pop ba ula tingen shim lawan laneken mau ya lau jong unong tau ba kum ju ki para bangit ki ba ingi ken mau ba ublay ban pandu ya ka pop ula bersyang ya ka ban penslay ya ka bertay da kom ba hoy ula tangru ya ka sadom bat ka kamera namar ba ublay uni apostol Paul utip ba ublay u isi palat ba ublay ula bersyang ban pendu jan lani ban eradicate ya ka da pop Henry ka pop kayay roy badai namar kaniga daw uong ken ngatip tie ya kata ka hukum kabadai bat kabakan zaman siya kabangaday banyat kumba ukris ulakot iya nga banyat pikin mau hagalinong kabasaw kadakot kabaningkong hagag shidi ka jong ushiki Ephesus uong balakot yapi nakarpat yapi namar kata to imbat to yan kumba lakot iya pi ken lakot yang abat iya pi banlong ubakoy lakot yang i banlong ki bakoy ay na margata bangin imba bangin yan banlong ki brio ki bakoy Henry u apostol Paul usno to badai kani ka bapalong yo uban ya namar bawong nga struggle ngayale namar ya kata ka babaya ka bangangamon kata ka bangalong ban snow bayo play banyad hagalenti ka jamutray nada kwa dia Henry Wong ya kata kabasniu penbang ya kata kabangatip bangam juman bande ya kata ken ngale badai kani kabaus no tu baga bainong jung ka pop kalang ka jingyam ngiyo i hakashiti ka jong u shiginong rumi ba utok ya kani ngiyo i shu baga ktin ka jong blay ka batay yang i hakakitab Ezekiel kalang ka bakat pra kat kadai arpaw ka ito yang i bagaimana sihim kabalepop kata ganyan. Apostol Paul usno tu kuki para bagian men kejoga. Ba kajingya jong kemensi kaapken namar kata kapop. Ladangi berkat ia kapop aga jok kabangingi im nagibis.
Ngiem hagajok kabangim itu syuk kanu kabababat kanu kabamday. Kian balang kila sting kat bagi sngi kipor kinang mi tang namar ban kentup lang ye kiway. Oki para bat kihinan ki jongaw tu. Ngiyoi hagajok kabamangabat mangi. Ladang iyan hapo polis besar ladang ilet hapo yodo ladang ilet ake jaga ngem itu syuk uno Kristan bat uno ubam de Kristan. Ada jingat denti jong berthai kapop ngakwa ban pensno tu ye. Dan lai tali ki kerdan ha kapop. Ka kerdan ka baningkong lani ka stages of sin. Ki don lai tali ki stage lani lai tali ki kerdan. Lani lai tali ki benta ha kapop. Ka benta ka baningkong kadai kata kapop tenrai kabalalet deki kepatumen ke jongi u adam bat ya bat kaim bat ya kata ladap ban kenya sisihen bat khatdo halor jong gading na ye gajing mabe badai namar kata gadang u jisu uperta ye gudegi kentien halor jong gading na tetelestai aga greek lapendem kapoi sa gabenta kabaar ka stages of sin. Karang kapor kabangingis ngau tu ong upol sige Hebrew kalenong kabashipaw kabenta kabaningkong jong kadakot kabaar punrio karang kabenta jong kajingpenim hagapor bangingis ngau tu ngis ngau tu banle ya kababa ngis ngau tu banle ya kabasnio ngitip bahaga donut ka jongi idon isur ibarit iba ong wat le si ya kata wat le si ya kani syong haga choice ka jongi kabenta baga stage kabaar jaga pop kalong. Karai bat ki decision, ki choice. Ki bangin isyo. Langin le ne em, ye kapop. Bala dengi choose, ban le, ye kapop. Kapoy kakerdang kabalay kabaw. Ni continue. Ni yay beteng. Ban yay le. Apostol Paul wam nga kashiti jong u sige Hebrew kala nang kabashipaw gada khat kaba arap amdan shu kajing knya na kabanta kata kapop kabanyile hadin kabanyilate ye kataken baka de kapop kaktir ka jong blay ka ong ye gini gikinti aga shidi ka jong Paul sige Hebrew agala nang kabashipaw kada khat kaba arap koki para bat ki hinman ki joga ngay ken bau blay on pen snau thu yang bat yopi bagi don kam ban snau thu bat ban lenyar shaphang kane ka an kabate yang bat yopi namar kapop kadai ka jipnya khlat ka jumi wat snau thu bakla yang ha kadai ka chamit pada ublay wi ikinompo ublay wi si palat Dei kan ni ken kabadung yo apostol. Bau ong ken. Bana ngalong ubri ubasyak lamang ko. Manu ken ban pelat ya. Namarkaan kabangaya kendo. Kabangaya tingko man kesngi kalong. Makaan jong kamensi. Ka law of the spirit. Kabalaong ya nga bangam day banle ya kapo. Henry ye kata kabangam ye kata ke nayende ka Bible ka ong haga kitab jimben pau kalanong ka baar kuar kadakhat ka bakhat hakmi ngawan ko baka nong junga ka don lembat na aman ay nong haway pa uwe baro kat kumbalong ka jimben ublay ulang unong bishar ubahak ublay ulang unong bishar obamla yang ibangin thiet dagat day namar kata kadawi khot yu ublay ubahab a just God a just ublay ubalaban aya ka justice ya ka hok ban bishar hok yang abad apostol Paul wong na syaptin baraba nga yang hakmat jom haba unyo i yang abakapop bangadang long umrao jom kapop namar ogektien ka jong ublay utho haga shiti jong u shiki nong room kala nang gabalay ka dakhat ka bakatsan
na makikijat jongi ken ki step palat siya kaban penwis na. Uang ru agalinong kabaning kong kadakot kabaar puway hakani ka ju ka shiti. Ngidip te yo ublay. Hinray nyemburam satiayo. Manu bamtip ba ublay udan? Agari ka ba iit ka jongi baro ngidip inyo pusan na kashispa ngiladay ki batip. Ngiladay ki Kristan. Compare ngidon haka nyam haka kenhun ayu tambang nged yo Jisu. Ngilaban long ki Presbyterian, ngilaban long ki Roman Catholic, ngilaban long ki balang blay bat kiway ki balang. Tambang nged yo Jisu bala ken lang yaki inyo pusan na kashispa. Ngiday ki batip yo Jisu. Mereka snow seat kalong. Paul wong haga shiti ka baningkong haga lanong ka baningkong ka dekat ka baar kuy haga ni ka shiti ka jong u siya ka balang apo ro. Ngitip yo blay boda. Ngim kain snap satya. Laning yung purop satya. Da ka bawang lese ngalaban syuong haga ni ka dyan. Umadya don utaw play. Naglekat ka bangawan ganyan. Kat ka bangawan ka dyan. Apostol Paul was not home. Ia kenekaan kabagta yu uwa. Ngalaban dono. Ngalaban dono ia kajing imbang juga. Namar nalublaw juga. Tanong na preng chogi. Hakani kajan. Is not home. Ilog imraho dyan kapag pangidang kam. Ia kajing siuspat ka dyan. Yo bangilehi ya kapag. Da eipat ang kanya. Ia kajing di bawah mga apostol, kapay ba ko ang ikatan? Kabaar, ba't ka ba ka? Apostol Paul, day tang, kaan, jom kanika mensiyam, kabayale iya. Ru agani kadekot kabaar pau shikman, ngan pulitang iya kadekot kabaar pulay ka om kumi. Henry ngayo iya kaway pat kahukum, haki dekot met ki jonga kabayalet ma bat kata ka hukum ka jong ka jingmut jonga bat kata ka yalam rauru yana hakata ka hukum jong ka pop kabakita ki dekot met ki jong natin. Kay kabu apostol Paul o persyang ban keren ban yato anyi. Wong habang perkat ya katakaan kabagan jaman sim kaba define lani kabang ngahaban bot. Kabanga habanya calong bangam day banle ya kapop. Ulapla baruong bayagata kabanga mon ya kata ngale. Nri wong habanga perkat hagani ka jingim. Kabanga laong menen na gabasdan. Hagabanga pet ya ka jingim ka jauh rio. Yidon artali ki kasen rap kamet bat kamensio. Wong habanga pet ya kani ka jingim kadon sa kaway ka daw. Kadon sa kaway ka hukum. Kabaten ra ya nga kamday ka kamensiam. Henry, katakan law of nature. Kaanjong gado. Kat bagani kamet kadang sa hangi, ngadang tangan, ngadang pang, ngadang ye kendo, ye ki jing ki bakraw haga jing Baru job uom ken haga kitab ka jo kalanong gabakat sao gadakat ka baningkong. Ubriw ubalakan na gabriw. Ubalong ubakhendiat kisngi. Bat ubadap daga jing jinjar. Ngikan mau hadian ka jing hap no ka jong ubriyo. Ka kitab Genesis kong. Hagalanong gabalay ka dakot ka bakat prabat ka bakat kenday. Loong bakan penmi syulut ru daki sya. Bat yaki sya. Bat yaki sya. Kan penmi ken yami. Tat pandaman lek pai pat sya ka kendaw. Kani ketien ka jong ublay. Kabalabuk na gabantan jongi. Apostol Paul ulayam na gabanta gamansiyo. Wang along umraw dyan kapop, nalor kani, kabanti sa gaway, kapapalong yan nga bangan linyar banyam at madjong atray. Pigan mahagasit hikabaar dyan usig ikaw Ngigan mahagidakikantiyan kiba uang ken. Ngaladway laysin, yaga ba ukres, yaga ba uplay, on ban hiya no, yaga jingpang dyan nga. Laniban weng no, yaw siya na kamet dyan nga. And regi para bangen kiba it, para batin man. Ka Bible kaya to yengi. Bau Jisu wong banga kajing ay kajonga kadabyang yami. Bagi beriw kiriw start jo the Bible kiyong. Bau syak jo Apostol Paul
day ken ka jing pang ka jing shitop day tang kata gikan mau hagas pas nem ka baning kom kadiga por ka ba tan ye ga jing ya lenti kum gibangai kamtam haga por jo upat syak glorious nado kas nem sau huai hadu san ku sau gikan mau ru ye ga jing senshar ka jong utaus im nero upat shan nero hadian jong ne upat syak glorious nado kas san ku sau hadu kas nem riu popra Long badai kani ken kapor kajing stang jong kata kajing syak leben jogi Kristan om tang yu Apostle Paul Henry ki Kristan ki banget bat ki babut yu Jisu haga jing im ka jong ki ka baman la kasni ko ki para bat ki hinmen ki jong outrai haga jing ya lenti jong ka jing im ka jong ni don buon na preng jong ni ngimla ban ong bangin light no na ka jing pang ka jing shitom haga bangai kendu yaki kun ki jong play ki bangai kendu yaki briu ki bashakri yo play ki ong hagapor ka bangalong Kristan hagapor ka bangabot yo Jisu kadai gapor ka ba etam kadai gapor ka bangamat yaki jing kadai gapor ken ka ba shibon ki jingele ki wan bantenra yaka jing im ka jonga ki parabat ki hinman ki jonga hautrai haga jing im bat aga jing ya lentiru hapadeng jong ka jing pang ka jing shitom hapadeng kum kata ngiman badai hang nilai le yengi shapang ka jingen shapang ka jing ya dei ka jongi bat ublai ken ngiyo i om tang ya kani ngiyo i ka jing pat jing pra ka yin ka sem ha kini yusni ngiyo i ya ka jing pat jong ki pra jong ki yin ki sem ki ba ka jing ya prolang san shin kam long shu kabadan timai hapadeng jong ki long yin ki long sem halaga jong ka ri baga jat ban riu ka ba i ke jongi nalor kata ngiyo i ke jingpang ki ba shirkai ngiyo i baga daga jingpang kansan bat ki wei ki jingpang ki let right li ye ka jing im bat ye ka map ka jong bri om tang kata henry ka jing do kam ka jing hiran ka nem sniu i kum ba kat nang nya ki sngi ki bor ka jing tenra ye ka ni ka do ka jongi kalong kaba nang kraw kat nang mi uway upanay kat banang mi uway usnem kat banang mi kaway kapor siya kaway pat kagi para bat ki hinmen ki jong outray hagani ka jingya lenti kaba mga bat mangingi yo ingila ban ong bagata kalaway kaban sawan ka jongi kata kalong kabang imla ya kaban modur kalong onun lesi kabam idon jingkermen day namar kata gadhaw nagwaban ong yapi hagani ka janmi badagani ka mi kubor ka kawan ra apdeng jongpi yaga jingkermen pidon jingkermen kom ubangain namar uji sukreskan ubol haba usno thu yakini ki artali ki benta uang kadang kapta kaan ka basensyar kabanga habban yale man gesni kabalong kaan kabakan jaman siam kabanga snow thu ngayale ngalong umraw jeng kapop om tang katala te mraw yang ada ke jingpang ke jing shitam kabaga met jong aga kraw kayale yang aman lagasngi lagalong ne em ye kabanga ngamyo jubab aga banga duai habanga pan ye ki lesi oblay jubab yenga badai kan iken kabapalo bawong ye gini ki kentia nga ubri ubasyak lanok ko manuken uban pelat yang ha nakan iken kamet jom kani ka jingyaw kumbalalong ka to gabriu ka ba ngalaya tu menenang sta haga to jingya tu kana ka ba ngalayo ban puli kani gabriu ka long ko nong yalap dang don jing ma mo ye ba utaw nong yalap u ang ken ko kon u Jisu u iet yepi kam don kanu ka pom ka ba pilale ka ba ublay u Jisu umla ban ma kadai tang kaway ka pom bagata kalong ka ba pimpadiang satya piken tat ken yo day tangkata ka ba ublay wong ken haga gospel yonis lai kan riu kan nyo katra lada kita ki bamgen kilayap lupa ken habang yim tre ban nget ban pediang yu Jisu kamunong ken ban wan shu ukum bangin yelo ublay umla ban penbor umla ken ban habaka poi kata kapor umla ken ban ma namar ni klem tre ban nget ban pediang yo ken kani gabriu kalami ke jingpao gabriu kabatumai nadu kadagasni daga jingkerman kabaskan omshu ya gabangan penyap ban saw ya ladi namar ka kaba ukresken ulale ngakan mau hagawahi ka jingja wayu parlok ubaien hapadenggi kendai benai kiba ulay tho bat kadaga samla kaba iyen
ong layat kata ka jing im ka jong u kalayat ko baknai shipau khat wei banai ha kata ka jing yat denti jong ka jing yat denti ka jong u ka ba ulayat ka ba ngorong pra bat khandai snem ha ka jing yat denti ka jong u ha kata ka long ye ka long sem uang ba hapdeng kata ka por ka bangayat ha ka jing ja ha ka ju ka por ngadu no ye imei ipa ki bangayat ngadu no ye ki ba yeng ki ba sem ki jonga banga syam ye la di ken marhon ka banga ngamat ye ki jing wat la habanga ngala im hapdeng juga jing so ka banga ngala ya tho ye kata ka samla ngala ya tho ye ka briu ka bangayat menta la prabat kandai snem ka gerta marhon om tangkata ngala live the dream ye ka jing pos new kabanga ngala pos new ngala yo ye ka kam ka cham bat kum ta ter henry kaladon ken ke jingja hadin kata ka prabat ka kandai snem kensan ngala du no ye ki ba ye ki ba thon ha ka ju ki banai ngala du no ye ki wei pat ki da khon jang yeng ki ba julong kita kin nong kershan ba ki ba ju ai jing mot jing kermen ye ka jing im ka jong u banang kata ka dau lo ong ba sakat to kat ne banai kalok ka ba u ien kala i no lakni no ye ka yeng ka sam lakni no ye ka kam ka jam baruang hapadeng ka shikaleman ngala kalalong ubri ubang don kam don jam ngala de ubri ubalong jobless ngala de ubri ubalong penniless ngala long ubri ubalong homeless ngam don shu kapisa ngam don shu ka yeng ngam don shu ye ka kam kala don ka pohor ka bawang ngala kwa ye ka ba ngan penyap no ya ladi ban ngala persyang ban le ya gani daga banga persyang ban buri ya lagi jong kijing ki banga ya gando daga banga ri tengan haga jing di ya ga kian haga banga inject ya ki drugs ka banga ngakwa ya ga ban light no na gani ka jing sok sat kata ka pain ka badon haga jing im ka jonga ong ba ki parlok jonga kila ilun ngalong marway ken om don mano bas ngothu yanga ong ken haga por ka banga persyang uang haga tin pareng every time I try to pick up myself 10 times I fell down uang bakat bangadang persyang ban kli ban yang shipau sha ngaham bat ngakelan ken Henry day hakaway kamian maruong hakiktin pareng kong bawang kikentin kibas ngohon kikentin jong ka jingkerman unless and until I find Jesus until I find Jesus and His love kadang kaway kamian kabawang na siyam yung Jesus ye ka jing iyan ka jong ubat ye ka jing ayay day hangtaken kabangalong ubriyo ubat humay pan habang ngayok pat ye ka jing im dakaway pan kabangayo ya ka jing kermen ka jubab jeng ka jing im kamday ken ka jing yap Henry ka jing kermen kabangasyanya hau apostol Paul usngot ho ya gani na mar ka tagadaw aga dekot ka ba arkusan uong na ay ngu ya ublay daw Jesus Christ ubaw try jogi kumta mga hiken dakataga jing mot shisha nga syakri ya ka hukum ublay Henry dakataga do ya ka hukum ka po ka jingmot ka bari hangni kalong ngamot bangalayam kata ka di ka jing sngot hu ka jonga Henry ublay udon pat dagaway ka jing mo ublay udon pat dagaway ka pelan bagataga long arajar snem men shiwa ka bawla pa yalaw jong ukun ubala kamarway banyap ban mi pat nagabata juwi para bengen kiba it ke jonga utra aga jinget kristan gidon lightly ki mau bersih kibang yang haduk ka nega kelima kabaning kong ka snam ka jong Jesus kaba om don ksuit om don kray om don ksuit habneng bara kendo lani shano om don saitan om don bor ka wasniyo kababan yang namar ka snam ka jong try kani ka lahat baka jingyada ikan mau haga kitab Exodus kabala palalo yaki kon Israel naga jingyap u angel jong ka jingyap naga snam ka jong kon lang barken kabar ngidon ya ka ding na kabalong ka dak ka jingjop wat ka pertai kalong ka jingram hande kalong ka bor yengi namar hangta laknya yaki pop ki jongi baro om tang kata lais ngi hadian ka jingtep ka batel kabalong ulai umau bersih ubaya lam yengi pada kabor uji sukres kajing kermen mawang ngalong mga kajing mipat usok ningkong jong kajing mipat
piru pinyo panlangeng para banget kiba iet ki jong nga duahi ba ublay un kerku yengi hagani ga janmin jong ni isni haga bangi yos ngaw ye gaktin ka jong kabaw pol uyam ba kapertay kayam ru agani isni ngimdan solution de tanggaway kabaw chisu kabaw pol uong men habangi nang long kibapo u kresken ulayap na gabantaj pol tho siginong room kala nang wasan ka dapat kabapa ki para batin nga duway na markata pangingin yo bor na kini gacha apa dang jo kini ki arat liki an ki basensyar bati batan ra kaan jo kamensir kabaya yale mangit kaan kabaar kadi kamet kabatan ra bateng-teng ni ha kami tuan balila ai ngo yu try na maru Jesus Christ wa ko khon to yen to yan lalu mga kachika na ibi. Kaya gerku yung kinikikinti. Kaya garap na gamantajong ilang ba? Nagkakaburong siya. Amen. Hindi naman. Ngayon yung may kutray na kami siya gani kasungi mamalagran ang iya kakatiyan ka siya. Isno to kutray ngiro ngiyale. Ngayale iya gani katma kabagan niya mansiyam. Kabahohod ko kunrahat nagkuha banle iya kababa. Banpen snow ba? Ban im na gabantajong. Bekot ray nga snoto. Nga bakla. Rayarap yan. Ye ka ba nganle. Ye ka pop daga jingtmu ka jonga. Henry ko kan ba. Bangan long ken. Ubriyo. Ubabot baru ba ye ka dim na ka jonga. Ubalehi. Namar dan syur ka jingkinya. Namar kata ko. Away tablay jangan ngisno to. Latan ra yang i kamensiam kabaw satan uyale yang iman lagas. Henry latan ra ru ya ga dong ka jong ikut rai. Kidan gihun ki jom ki bamah di ga jingpang ka jing shiba. Kidan gihun ki jom ki bamah di ga jingpang hakamet pada kamensiam ko try ka jingdu jingkerman jaga jingim kat shiba pai im danrat ko kanrat baba la shongru ji la yengru tinghu. Kalau ni pai syakaman pai kadiam kalat kampli na kebetaju. Ai bangin pet iki kmat ke jongi syam. Kadim na ke jongi hadu kene kami. Kayem na kebetaju. Bedang iye yengi bat namar kata gadau. Uam sul pol open kan mau. Limbangi aingo yo blay. Ya ke ai kabau Jesus Christ ulah. Ara jasnya mencuba. Namar kata gadau giduai hadu kan. Miet jong kan ini. Ai bagi kitian ke bamalakran kin long do long snaw lagi men siam ke jami ke bra long ina snow ke long le ke kitian ke snow ye ke jingwa ai kerteng ke jong Jesus na tuai ngapan na ke jing ban ha ka bawai no jong ke ni ko ke jing ai ke jong Jesus bo trai ke jing ye ke jong ble bo lembro ke jing slop mun siam ko kini gilai bo ble ko ba ye to kini long ring kat lem ki khun ke jong ke dan ham ke ba Nadu Natasha, bang cukup. Amen.